perlok baik mengau James Raji ngadon hang ni ban penras pi bangan supply no ya ka music video ha ka ni ka arpoi trick jong ni unai bentau bat ka kerten jong ka jingwai kan dei ka snowdon box shisha ka ban supply po YouTube channel jong ahi ka bala ai kerten James Raji di kumtang la kerpat pi ki perlok pi bapin ai ki jingkersan yang ada ka ba pi ai like share ki likes bat ki subscribe Jadi kesan joki kena ai mesti shui nga kena mengenang la benda ha ki benta ki menang wan take place you Piai pendem lari yang ngaben pinjam Snowdon box shisha